Tuklar nakaslem jong nongsan Hima. Ki nongelam Shnong jong ki sandali ki Shnong kata ka Shnong barato mukro Saba maiding bat jankensur ki badon hapo kasatri jong ka San Shnong Development Organization West Jantia Hills District hanekasngi ha ka jingalam jong u MLA kamau kayau constituency uba nujar ki sunga kilaya kendu yau menteri rangba kajela u Conrad sangma ban kentu ya u ban shimkhia ban Pynsangeh no ya ka jingwan kentur put jong kajela Assam na kaliang kane ka kanhun kala IT ro ya ka dorkas hau menteri rangba kajela habaya kran ban u MLA kamau kayau constituency uba nujar ki sunga ulapan pau ya ka jing sngau lengo ba ka sarkar jela kalawan ban chna ya ka border outpost hapo ka Shnong Saba ha ka ba na kaliang jongki ki persha jur ya ka ni Shushu nakaliang jong uni u MLA ula yaturo ba nakaliang menteri rangba kajela ula kular ba yakani ka outpost ka ba ka sarkar Assam kalawan banchna dei ban Pynsangeh no shi sendon badru ula yaturo ba nakaliang jong menteri rangba u Conrad sangma ula dep yakren bat menteri rangba ka Assam habaya dei bat kani ka phang Shushu nakaliang jong uni u MLA ba menteri rangba ula kular ban shimkhia ban Pynsangeh no shisndon ya ka jingshna ya ka ne ka police outpost hapo ka Shnong Saba ka badang hap ha ka jila Meghalaya Ito wega border outpost ang tingin po Shnong Saba but nagaliang jong nga nagaliang jong ki nongshong Shnong girang ba Shnong hotel ngiyang scam ngalong rin bang ni persya ikan ke jingle jong sarkar Assam kalau ke jingshna jong kai ke tiga pos apo ke Shnong Saba nama kumbagi baka kakum ka status ko ke jing yekren ba nagaliang jong government of Assam kamde ban le yakum gini gijat kam tam haban shna yeka police pos apo ka pot Assam jong ka Meghalaya jong Dagabas ng kumen ni ay kublay kerpang yo siam jongi ula ay ka assurance ba ya kan ka upos ya ka sarkar Assam ka depsna kadi ban Pynsangeh chisundan par halor kan ni dengan siam bu ula dep ya take up ikani issue but siam jong Assam but ula ay full assurance ni ba ya kan ka upos ya ka balasna ka Shnong Saba ki dei ban Pynsangeh mardo Emi kumalong menta nama pekno nagaliang jungi ni respect ya gas status quo. Mangila tabi kren syai bar sarkar Assam ba hagajing yede ban set up ik police outpost nim dei ban take up. Nagaliang jong Assam rukam dei ban take up nagaliang jong nim dei ban le. Jika police department wah home department. Te yeke bang ikran ta ketika police outpost ate apo barato. Ta kacing i temot lada ketega kulit outpost hai tai khap ka Saba khap ka Shnong share khap ka sla một chipun kacing i nibhal lada i ku chong ku sa sai tai i ku nang pen kam ka deng lada i man ong a deng hang ding le da ku tu kulit outpost yang Assam itu myo de i kam yo mo yong le i myo de i kacing i pun ha kadagam te we wa chna ke le nang chai thau yong ka Meghalaya hai chai thau chang area yong ka Shnong Saba ka share khat isla temot i ngaleng yong i temot i kerpat i sarkar lar nang ka lat yong sarkar usnya bahagi Pynsangeh mardor ya gan ni outpost wa tai gi Assam chna gi chai thau nang to pai suli sarkar Meghalaya ke te kapte kular ko on nang we Katip iti dam tibra kular na ay demot biang ni kular yung sarkar yung kang wawatain sar bo male ikten na ikam no wan da bunsen ibarabor sarkar Meghalaya yung ito rap dendet to rekam iklam to regai kam ikten demot biang hi kang kam no wan rap duna kate do bijing yo yung iku chong sa chaitai cha bardar sta Tamanda kat nang chong di hamkoi lom lo jok ndi ki. Chong library chong lai kinta gam to le
ila de tang ye cham kim ram non u ya kalam go kila tingi re te kat tu bathan da chong hi tai ka jin e ye to go khrota hai tai ha Saba chong hai tai kam te la khat ar tarik stang khat ar tarik wai ni ka